Jingelang ka Central Executive Committee CC jong ka Jandia National Council JNC kabla Shankar ke hene ka sining kong kala shim ka rai ben pelong da ka jinge ki pai pa ha ka chpotere no pra ban pen pau persha ya ka jing tmu bantai ya ka Shri Cement Integrated Cement Plant ha ka shnong daistong East Jandil District ka seng kala shim ya ka ni ka rai hadin ka jing samcha jong sarkar ha ka bede bat ki babon ki jing ujor ki bede bat ka jing kano bala pen kelabian ki jaka jong ki real room but kabla pen kendru ya ka Meghalaya Transfer of Land Regulations Act 1971 u president ke JNC uba sambor mi lingdo abakran ka jing pen bana lingba ka video tang hadien kat tu kan por palawai ke jingelang ulong mentang sing ke pratreng no pra asapsan ke executive committee ke JNC kala pelong ya ke jingelang bakar ki bat ngila poi syakawai ka rai kaba syai bha kumba ngila maham nadu kaba ningkong balada umyo ya ke jubab na ka sarkar hadin bangila IT ki jingu jor ngenum syong klik ti bat ngen pelong ya ke jinge ki bating e negasngi nagaliang yung ka Jandia National Council da yo chong ya ka Central Executive Committee yang ka say ya perkat kamtam jing ito wa ka jing pengkhan yang ka Shri Cement Limited ya ka Lembah Bharat Sharma ya ka Meghalaya Land Transfer Act kamba tungkemo waden wa ka nakaliang yang ka Meghalaya State Control Pollution Board da pembina ka ya ka notification wa man ka public hearing nakaliang ka send the chamber wa ka jing daya the ka khandao ne benta ka tai ka cement company man ka wa BI ne ba da pengkhan ya ka Meghalaya Land Transfer Act ta jing ito wa ka ni ka send de bo jing tho ga chao Deputy Commissioner yang ka East Jandil District ha ka Arbu Pratrik ubanai wa khatwi Arhajar Arpusan ta hadin ne tele ka send de bo jing tho ga le chaka Commissioner and Secretary Revenue and Disaster Management Department ha ka Soterik banai wa khat jing ito wa ka ni ka jing tho wa ka send de bo ga chao ODC nakaliang ODC de pa ko wi ka chithi chai kata ka chithi ta open tip ye kam ka send wa nakaliang Deputy Commissioner yang ka East Jandil District da pa o yang ni ka complain yang ka send cha member secretary yang ka Meghalaya State Pollution Control Board we cha member secretary yang ka State Environmental Impact Assessment Authority kawasnya si ukhanai phi wa don ne ka sngi nakaliang ka send wang puyo ka kanu ka jubab nakaliang ka sarkar jing ito wa ka ni ka jing pengkhan yang kini ki party ya kani ka Meghalaya Land Transfer Act nakaliang yang ikasen ya ka CC ka wachong inne da ka wi ka rai da chimi ya ka rai wa pamanna da ka jing yeki lene kam ka jing yeki ka wa pamani da ka jing rai ki plakat ki lemayong hakmat ka office yang DC ha ka ni ka chipauterik yang uniu punai ha ka por ko sedang ina do chipaut ten chenen ta karpadi yaki khamtam yaki dekhot ang kasen wos na bha phu yemi renti chakani ka jingi khi kawar kam kasen kwa e bor emensen yaki prado ki prasnam ki yong ki wa em ha po ka eleka nong khle khamtam kasen de bla inspect ye ka tu ka thau pada peman ya ka public hearing chemi wa sudong yang ka tu ka thau em ki hali ta karpadi yaki tu ki tre hali yaki tu ki tre thau ki oda chakta naga jing thumu yang kini ki bru sen ya ka company wom hau ten wom hau irpi ka sen um ga ha tidiang timun ka yang pi hau ten pi ha kam kani ka ka por wa kan ni moi de ten ni hendre umi chakmat wo dawai ya ka hok ka yang pi ta joi por la khut very pi ki nong chong chunong yang ka ilka nong khle ki wom sнял ya hap ya kani ka jing thumu yang kani ka company bar kam jo le ki wa percha ya kani ka jing le bi an ka yang new surpai bha suklan wa uniu Bharat Sharma wa daya kini ka thau klem do yo bor na wa hetnong na daloi na ka district council ba kam ju le na ka sarkar jilla lang ba ka Meghalaya Land Transfer a khut very pi wa wan chakani ka jingi khi yang ka sen ne benta wa pensenge mar do re kini ka jing thumu yang ka sarkar wa paman yang ka sarkar lang ba ka pollution board wa paman ya kini ka public hearing te kini ta ka warta kana kaliang ka yang ya pi kinong chong chnong yang ka East Jandil hi wor ka wi wasange ana kata ka jing ben ka jing kena ka jing ya maya jaj brudu ki social media dan hi hendre le i sakyat sau khi ai
de benta ka ri wa ka jai bru ton yemi hamadan wo penyoy cha ka sarkar wo penyoy cha kita ki bru ki uta sa penyoy ba i ye de pediang ya kani ka jingle yang kini ki bru ki wa nabar ba yo rot ya ki an ki kanun yang ka jela ka yang i ta kani to ka message chepi ki nang chong chnong yang ka ilka nang khle kham tam me cha ka district hi wora ko vi wasna bhaw kar chan ya ka sen khnang wa kanu ka jing thmu ka jing ang no yang ka sen yo man ga ka wa job ne benta ka jing to yang ka ri wa ka jai bru ka yang i